chính chỉ đông cả ba chữ khay ai cả đô con u lấy u cha cùng nong bạc ly cả bự thầy ya chính em u ai à tóc mi hằng ta pin chân yu Giêsu bla man nong pen im ram ka bru thầy u an ban si là chính jem nút u sha u klem u ai jem yu Giêsu u blasha halo ding na u i ya ka bru thầy ya jing em hang u ai là ding na u ba u la phong ka pan sia cha ban siu spa nong pop ka bru thầy u sha jing ya ka ba shir khay con u play u ba lôi lôi ya ku ri thang tam u la đi ban ai đi là jing em ha lo ding na ban cha ai ka snam u Giêsu hang ta halom Calvary ka Orkas nam u khôn u play cả bên em ya nong pop ka bru thầy phi shem yu Giêsu u blasha halo ding na u i ya ka bru thầy ya jing em hang u ai là ding na u ba u la phong ka pan sia cha ban siu spa nong pop ka bru thầy u sha jing ya ka ba shir khay chính cha ya u kuon u play là pen im ya ki pop jong ngi na mar jing ngam snam jong u la pen kya ya ngi lok ba i hai shao Giêsu nam jong u la plat ya ngi Rayangi daging it u kho wan wat arta tin jing sok nengin she shem yu Giêsu u blasha halo ding na u i ya ka bru thầy ya jing em hang u ai là ding na u ba u la phong ka pan sia cha ban siu spa nong pop ka bru thầy u sha jing ya ka ba shir khay ban siu spa nong pop ka bru thầy u sha jing ya